jingpule na kita po isaya no yithu lupa kalanong kabasan tusan kadukod shipho hadu kharwe kumba usla bar kayor haba kilawan hiya nasun kimju lekphai shu sha gaju kajaka henry ki pensngem pat pensi so ya kendo kan pentleng ya ujinthong khnang bandub yo simbai unong ben bat ban aijin bam ya u ban bam kumta ru ktien kabanga laklei kan om wan phai thli shanga henry kan pendeb ya kata kaba ngatmu pakan le ya kata kaba ngalamang ya ka bande ktien jong utrai kasam lai pusaw kadkhad sauhdun driu arkhat san hadu khatra a do ben kraw ya utrai lembat nga dongin ya ro lang ya kakerteng jungu kalawad ya utrai parula jubab yanga na ki jingting baro ula siuspa yanga ki bapen shau ki sngo shngan kimju sngo bukho ki badu jinkermen kilakaang bar utrai lasnab iki ula pelaj iki na ki jingjin jar jonki baro ki khman utrai kliao ya ki baho ki skor jumu ukendyang haki bayam ya ki rius new utrai upedam ban pendu jinkan mau ya ki na kapirthei haba ki baho ki kerpa jing yarab utrai uyo snow usius pa yaki na ki jingjin jar jonki paro utrai udon hajan ki bapai do nud pat usius pa ya ki bastot mensiam ka gospel kat kum Matthew bukhu kilanong ka bahenriu kat khod hinyo hadu khatsan haba phidwai wat bun ktien kum kiryu prthei ki batharai ba an kham shashkor yaki haba labun ki ktien tiwat long kum makiken ukpa jumpi utip lupa ya kaba phidon kam shwa ba phinpan phindwai kumne kokpa jongi uba hapneng kanlong kaba khud kakarteng jome kanwan kahima jome kanlong kamon jome haka khindo kumba hapneng to a yangi minta kajinbam jongi kaba hala kasi patumap yangi yaki ringkang jongi kumba ngiru ngima yaki bale sniu yangi wat tenju than yangi bat tuda yangi na ubasniu na bala da phimap yaki pop janki weipan ukpap neng jumpi unmap yaki jompi ro henry lada phimap yaki weipan ukpap neng jompi un om map yepi ka gospel jong utrai